Mynta ka sngi ngi khot ïa kane ka press conference hadien ba ngi la ïa shong ïa ka meeting ban pynkhreh ïa ka jingwan jong u Prime Minister. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong ïa ngi hapoh Meghalaya, u Prime Minister u wan ban leh ïa ka road show. Kane ka road show kan sdang ha ka por 11 baje thik. Kan sdang nangtei napoh na Jalupara Point ter ter haduh ban poi hapoh State Central Library. Da poi hapoh State Central Library, u Prime Minister un leit ban buh syntiew ïa u mot jong u khla kawait ka ri ka jong ngi, u Tirot Sing Syiem. Bad nangto pat, da la dep ban buh syntiew, un sa mih napoh State Central Library, un sa ïaid sha Police Bazar. Ha Police Bazar kan don ka jingpynkhreh ha kaba un address ïa ka meeting, bad hadien nangta pat un sa leit phai noh shapoh sha Upper Shillong. Un wan napoh na Upper Shillong da ka helicopter. Ka point kaba ar pat hangne ka long, ngi la buh ïa ka por 11 haduh 1 baje, khnang ba kan ym ktah ïa ka leit ka wan jong ki ba leit trei shapoh ki office bapher bapher bad ki ba leit sha ki hospital, khamtam ïa ki khynnah skul. Namar ba ka skul kan sdang 10 baje haduh 1 baje shiteng. Ka mut ngi kwah ba kane ka rally kaba wan u Prime Minister na ka bynta ban ïalap ïa kane ka election kaban sa long ha ka 27 tarik kan ym pynthut ïano ïano ruh. Na kata ka daw ngi la buh ïa ka por 11 haduh 1 baje shiteng, un mih noh nangne napoh nongbah Shillong, un sa leit pat sha Tura, kan don ka public rally hapoh Tura. Bad kaba lai, ngi kyrpad ïa ki paidbah kiba don hapoh sor Shillong bad kiba na jan ruh ba kin ïa wan ban ïa shim bynta ban sngap ïa ka jingkren jong u Prime Minister. Kumba phi tip, u Prime Minister Narendra Modi u dei u Prime Minister uba paw bha bad u dei ruh u President jong ka G20. Nga tharai kan dei ka kabu ksiar ïa ki paidbah lada ki wan ban sngap ïa kane ka road show bad kumjuh ruh ka jingkren ka jong u khyndiat khynsoit hapdeng jong ki paidbah. Lano un wan? 24 tarik. 24 tarik.